Wal na da pimpat yo juba haga jing im. Henry wat sange ban duai. Wat sange ban shkri ublay. Wat sange ban ya hagalenti gajong utray. Hagaban im katkum gani gaktin gajong ublay. Namar teng gani gaji im gajenga gajupi. Habang im yo juba hagani gajing im. Habang i duai ngi pai shublay. Ban ngim yo juba haga jing im. Teng ngim duai shu. Teng ngi ngim tre shu ban le chiki jing senglang. Ngim tre shu ban pului gaktin gajong ublay. Renga kwa badong pi. Ba kalong gabadon kam ni ngai pi bengin nyai ne scam haga jing duai, haga jing khot karpa, haga jing pan ga jing rap kabana oblay. Namar ladangi yai ne scam ban yeng haga norim joga ktin ga jongblay. Ladangi yai ne scam ban yeng haga norim ban yai bar utrai. Kampelan ngi jubab ning pad yo jubab. Ladangi yai ne scam ban yeng scam haga de ga norim ngakwa banoi pi. Ngin sayo yiga jubab haga por jongblay om haga por jongabat jong pi. Don kaway kalong ying nakani kaktin ga jongblay. Bat kata ka di kalong ying jong Sakharia bat ka Elizabeth. Bat kini ka di ka ying kasem ba kaktin ga jongblay ka ong ba Kim Don Khun. Kila he kata karta haga do. Bat ka Elizabeth kalalong kagantay ka balong lengki. Kamut ba kamyo khun. Bat kaktin jongblay ka ong ba. Langi pulay lokas kalalong ka ba nangkong gadkhot ka ba. Nriu bat ka banyaw kaktin jomblay ka ong baro armut ru kilalong kibahok hakmat uplay. Bakidaya hagi hukum bat kinyam jong utray baro klem jingrem. Tikim don khun na baka Elizabeth kalong kabalengki. Bat kisngi kerta cuki baro armut kila no asun ong kaktin ka jomblay. Kamut ba kerta cuki ru kala ahe kala long profesional leni kandai profesional. Kaya kebangyo ihang ni kalong ba kaktin jomblay ka ong. Kini kibru ngangay kiduay kipai shublay. Namar bakin sayo khun utang uday uyonis ng pabaptis. Ngangay bakini kibru kipai barbor kishay duay nagamanta bakin yo khun hagachim gachki. Bat kaktin ka jomblay ka ong ba kiklem yo khun. Kiklem yo jubab halor ka jingduay ka baki kiduay. Bat kaktin jomblay ka ong ba baro armut kilalong kibahok hakmat jomblay. Kamut babaro armut kilalong kiba khuy, kiba bet ke donut hakamat jomblay. Kiklem kan riak no try, kiklem kan riang ka donut chiki walar kimpat yo jubab, halor ke jingduay chiki baki kin yo khun. Kini kibru kilong bahok hakamat jomblay ong kaktin ke jomblay. Kilong kibru kiba khuy, haka jingday bat kiparabriu, bat haka jingday chiki bat ublay. Nakata kadaw kaktin jomblay kong, kilong kiba hok hakamat jong try. Bat kaktin jomblay ka ong ba kidayay hagi hukum bat kinyam jong utray baro klem jingrem. Kini kibri wat hapdeng ke jingbom yo jubab jongki. Wat hapdeng ke jing slem ban yo jubab. Haduk karta kabalano arsut kaktin jomblay ka ong. Ngayo i hang ni ba ki klem kan ria na kanorim jo kaktin ka jomblay. Ki klem kan ria na oblay. Ki klem kan ria na ka jingduay. Hanre kaktin jomblay ka ong ba kidayay hagi hukum jong utray. Kida sumar kidayay. Kita imro kat kum kaktin ka jomblay. Ki klem kerya na kanorim jo kaktin jomblay. Handra ki pens ngo bahay blay. Ki le ye kamon ka jomblay. Ki im kat kum kamon ka jomblay. Ki im kata ka jim ka pens ngo bahay yo blay. Bat kaktin ka jomblay ka ong ba. Jiano hakaway kasi yakaba musakriya na marba ulalong ulengdo. Hakaway kasi ula pendep yakata ka jing pendep niyam. Dika jing kniya jing aingo. Kaktin ka jomblay ka ong bau angel ujong ublay ulawang. Bat ulaong. Ya uni sakriya. Nabala syak skor ka jingduay jongmi. Teka tengah jongmi ka Elizabeth kan kakon senrang yame. Bat men khot ya kerteng jong uyonis. Kata ka dinga good news namta ka dinga family. Ka ba yait ne scam ka ba ying scam. Haga dinga nong rim wal adagi slem ban yo jubang. Hadok karta ka ba kidon prapeo lani kanday pusnem. Kamday ka basuk yaki hanray ka ba ngayo i hang ni kalong ba. Kini ka yung kasem ka ba yat baru troy. Ka yung kasem ka ba pens ko bahay oblay. Ka yung kasem ka ba im kat kum gamon oblay. Ka yung kasem ka ba khoy ka donut ka ba bet ka donut. Bat ublay ulo jubab ya ka jingduay ka jongki. Kila yo khon juki uyonis uday khon juki ubakraw. Uday nong ito lapa. Uday nong pankre ka tagalanti ka jong just Christ. Ngayo i hang ni ba kani kayong kasem kala along kanuksa. Kani kayong kasem kala panslur yang nga yapi.
Hagaba mga mapiru, ngiyok mansim na kanagayang gasem. Balar ngin pat yok jubab halor gejing duai ka ba mga mapi ka bangi duai menta ka bangi pan ka bangi ap khmi lenti lanu uble un jubab kene ka yeng kesem kala aimen sem shibon yang ai pi ha ka ba mga mapi ro wat ada ngin pat yok jubab bakam de yang ai pi begin kenria na gani genorim joga tin ka jomle bakam de yang ai pi begin kenno ban duai bakam de yang ai pi begin kenno ban shikri uble begin kenno ban yai ne ha ka ban pule ka tin juble ban kenno ban le chiging senglang Rekene kiyeng kesem kala aimen sem kala penseluring ai pi. Haka bangin ang shirhem ban skri oble. Haka bangin ang shirhem ban yai. Haki an bat haka ktien ke jong oble malagasni. Haka bangin pen sngobang le ka bon ke jong oble malagasni. Ngangi skem haka we gesni. Oble un ong yang ai pi. La sha skore ke jingwai ke jong pi. Bat on juba halor ki mat jingwai ke ba manga ma pi ka bangi duai le sinam ta ke yeng kesem le sim ta ke jinon kam jangan pi simen. Katray kakta lani ka jingduai jangan spinam taki parlo ki parjor ublay jubab hagawe gasni kabadon kami ngai pikalong mentaba laringi don ni ka mat jingduai ka bangi duai malagasni ka bangi da khmilan tingi da angnot bangin yo no kabadon kami ngai pi menta kalong laringi yo jubab ning pat yo jubab kalong bangin nyai ne scam ban yai be bat utrai bangin nyai ne scam ban im ka daga jim ka bakhoi hakmat jongblay bangin nyai ne scam ban im ka daga jim ka bahok hakmat jong ublay compare ka e ka ba compare hadu katnu ngi haban am hadu katnu snem hadu katnu benangi haban am ka kamram jangan speak long ba gidon kam begin yai be baru try ban skribe yo ble ban pensko ba ban ai kata gajing knya jing ai ngu hangni usakria ul ai gajing knya jing ai ngu ong ga ktien ga jomble manga ma phi hadin ba ujuska sulide ban yap hajong jing de pnau le mi pan la khot yang ai phi kita ge lengdo Bat mga mapingi lalong kita gilando kijong ujis quest. Bat kadai ngai pipingin ai kita gajiknya jing ai ngo malagasni. Kamdai ngai pipingin knyum tang namar bangim yo jubab tang namar bagi slam ban yo jubab. Ada kadai ngai pipingin ai gajiknya jing ai ngo daga bangi pens ngo bahai bele daga bangi im kata gajim ka bakok ngo yo bele ka bakok ngo ka ktin ga jubele daga bangi im kata gajim malagasni ka bangi man kar hai malagasni haga kam ga jong try. Laringi le kum tang ngit scam ki pro bisinga. Ninyo iya ga jubab ga jomblay. Kin mi ki yonis na ga jigim junga pi. Kin mi kita ki yonis na kayeng ga sem junga pi. Kin mi ki yonis napdeng ki parlok ki parjor junga pi. Ya ga bangi lepun leba ga jingduai junga pi. Ya ga bangi wan ra barbor khmat jomblay. Kin kan wan ga jubab ki prob singa. Kabadon kami ngai pi mentah kalong ba. Tungin long kum ga yeng ga sem. Ha ga bangin im ga ta ga jim ga bakhoy. Ngin im kata ga GM ka balong kat kum kaman ka jomblay. Ngin im kata ga GM ka bagina ya shisha haki an ga jong try hagak tin ga jomblay. Haga ba dalele ro em kamde yang ai pebingin kentria na ganorim jogak tin ga jomblay. Ragi deban yai ne scam ban gi deban yeng scam. Ngangit scam la rangi le ya kata ngin siyo i ya ga juba. Kin mi ki ege bakrao na ga GM ga janga ga jompi. Kin mi ki ege bakrao na ga ye ga sam ga junga bat ga jong pi nga pensilur pi bat nga aimen semi pi baro ki perlong lada pi duai namta ki bahaya nga sem pi duai namta ka tre ta pi ap khmi lenti ga juba ka banoble hadu manta pi myo nga kwa banoi pi gene ga yeng ga sem jong sakhria bat gilisben ga long ga yeng ga sem ga ba aimen sem ya pi bat yanga ga ba pensilur ngai pi ha ga ba kamlele le ngin pat yo juba rangin yai ne bai ban shikri tra ngin ne ban im kata gajim ka bahok ka bakhoi ban ngin ne ban ai ngo yo blay ban ai ga jingknya jing ai ngo yo blay malagasi malagapor ban im kata gajim ka papen sngo bahai blay la hayeng asem la ga jaka shikri ne jaka tre jonga jpi ngai skema ko wega snu blay un jubat ga jingwai jonga bat jongpi ublen karkho